Don't make it snappy, 'cause I'm late, all right? Let's go get it. Let's go get it. Khublei ïa phi baroh ki paralok jong nga kiba ju peit bad kiba ju kyrshan ha kane ka channel jong nga. Te kane ka dei ka video kaba la ïuh ring da uwei u dkhar uba wan kai shapoh Meghalaya. Kane ka video ka dei ka video kaba jia ha kane ka Meghalaya ka jong ngi. Une u dkhar u la ïuh ring dur ïa kawei ka video katba u dang ïaid lynti. Hangne phi lah ban ïohi ba ki briew ki law lyngkhuid ïa uwei u briew bad ki shoh ki dat bad ki kynthah da u seiñ thap. Une u dkhar u la buh ïa ka kyrteng jong ka Meghalaya ha kane ka video kumjuh ha ka kyrteng jong kane ka video. Kane ka video ka la viral bha ha kylleng ka pyrthei, ym tang ha Meghalaya bad ym tang ha ka India. Kane ka video ka la kot haduh ki million view. Hato phi sngew kumno halor ka jingviral jong kane ka video? Katkum ka jingïohsngew jong nga, nga la sngew lehraiñ ba kiwei ki jylla bad kiwei ki jaitbynriew ki ïohi ha ka kyrteng ka Meghalaya jong ngi ba ki leh kum kine ki jait kam. Hynrei ngin leh kumno, barabor ha kane ka Meghalaya jong ngi ki ju jia hi kum kine ki jait kam, ki kam sniew, ki kam tuh, ki kam shoh briew, ki kam dat briew bad ki kam pynïap briew. Ngi ïohi barabor ha kino kino ki khubor, dap tang da ki khubor sniew lane ki khubor tuh, khubor pynïap briew. Namar balei ba bun kum kita ki jait? Kawei ka daw ka long ba ha ka jylla jong ngi ki bun bha ki briew kiba sniew bad kiba long kumta. Ka jylla jong ngi ka la shah thad burom bha ha ki social media. Sa kawei pat nga kwah ban ong ba ki briew ha Meghalaya jong ngi ki sngewtynnat hi ban ïa share lane ban peit kum kine hi ki jait video. Na kata ka daw ka saphriang bha ha kiwei kiwei ki jylla ruh ïa kine ki video kiba ju jia ha kane ka Meghalaya jong ngi. Map ïa nga lada nga bakla ei bad lada phi don kino kino ki kyntien kiba ktah ïa phi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.